Kanega Eucharist Bakui, Tongin Duai, Nagabinda Christine Rapsang, but Kayinga Sem Jongi, Duai Nagabinda Jing Dumo Jongi Melina Shangoi, by in light Nabaroki, Jinge by Akundu. Duairu Nagabinda Amoria Simsat Benio Yaga Jingerku Haki Inga Sem Jongi Haka Jingim Jongi Duai Nabinda Napi Manpa Lingdo Numpiur Nagabinda Kapangkumat by Nyok Jingko Jinkia Duai Nagabinda Augustine Karkongok Nagabinda Jinko Jinkia Duai Nabinda Kayinga Sem Jong Meshardin Nangsij Bad Aidaris Yapiniao Bakin Yalon Teli Haga Jingidu Chris Duairu Nagabinda Rafael Kongji Benio Yaga Jingoy Jinkia Duairu Nagabinda Puin Shabong Badon Hapadeng Jing Shito Jingruai nak nombal lai spa lai pusa Mangi yalum yak mena utrai Badai lakagu lakadem aduan You may try kendraru nangbu nangkau Bayin basuma yangi You may try kendraru nangbu nangkau Bayin basuma yangi Kohimen ko para Tongin IT Yaga Jing the Mushima Shima Jongi How Jisu Don Bon Gihimen ki para Jongi ki Bakar Party Jing the Wai Nagabinda Jongi Nagabinda ki Inga Sem Jonki Don Bon Gibru ki Bashem Jinjar Habun Girukam Givan Ra Ekibara Shaw Jisu Hakaneki Eucharish Bakuit Baka Bor Bapala Jung Jisu Kan Trekam Hagi Jing the Mo Jonki Barra Ha Kertang Upa Barukon Barumen Seem Bakuit Amen Kajinga e jango trai jangi Jesu Christ Bad kajingi jango blay Lem bad kajinga silak jango men seem Bakuit Kindon Renka but pi barra Renka bat piru Kohimen Kopara Haka Jimpuli Beninkong Yosno Hadukatno Ublay Ukoloi Benisune Yangi Ublay Udap Daga Jingisune Ukoloi Ben Map Iki Pop Jangi Upinjem Yagi Jingshitom Jangi Ukoloi Ben Pen Kuit Yangi Tonginaiti Alade Shakanega Borjangu Dakabangate Dakaba Shania Tilit Line Yawu Namar Kajingang Nur Jangu Ublay Nagabinda Jangi Kalong Babaro Mangi Nilong Kiba Kuit Hakadorud Hakamen Siem I Baga Daga Jinglong Kuit Kanlong Kaspa Jangi Vai Pai Vai Daga Jinkar Ko Jangu Jisu Jisu be id pen kuid yangi pelai lud yangi naki pop baro bangindup yomat yame id yame nga pelam how play badon baro but happy moment kora bangale pop shipone daki jim parkat daki tin daki kam daki jingle daki jingle para janga daki jingle para janga daki jingle para pakra janga Namar kata karpadi kamari abakoi kabaya isa kati suti yakiange bakiri koi badia pi ko himen ko para banduai nakabinda janga how try play jangi ublay badan borbaro ni sene yangi badandala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen
Ibu ya ke jing tumu jongi baro lemba ke jingya side lem jonga Bridget bakuit. Ni duairu nagabenda baro ke jing tumu jongi kamta me ya ka jimut ben stang ya ke ying temai nagabenda ke retreat center. Ni IT ya ke nega jaka baro kawai lemba ke jingya side lem jonga Bridget bakuit. Kumjuru ya ki bapa ki bashitam ki basno jingjar ki bashem lanot. Koble may ubala yalam ya ka Bridget bakuit ha Sweden lemba bon ki jait lindi jonga jingim badha ke rukam bapala mera hikai ya ka jing start jonga dimpana lemba ka jingpuson ya ka jingsha shitom jonga kun jame to ai hangi bada ka bayad hok ha ka jingkot jame ngilla ban wat yame habaro kiye da utrai jongi Jesu Kristo kun jame uba imbat sensha renkad badme ha ka jingelong kawe jonga min sem bakuit ublay junom la junom. Amen. Kajimpulan na kitab umika no tulupa. To sharai ye kipai jongme, daw ding sharai jongme. Kakanhun jong kanong yo pateng jongme, kabasa marwe haklau, hapdeng kadeulang ni baseso. Ai bakin pam kinsa habashan bad Gilead, kum kapor menbariam. Kum hagisngi menba pilami nari Egypt, ngan pen I haki ia ki e ki bapla uei ublei uba kumame uba map ia ka jingboman bat uba yait light ia ki jingle balat na ka benta jongki badangsa jong kapateng jong bat ia ka jingbitar jong junom namarba usngau ha ka jingisnei unsa isnei biang yangi unsa yu hapo kakejat ia ki boman jongi men saling shop ia baro ki pop jongi shadu ki trai kaduriau men pen I ia ka jing bayaine hau Jacob bat ia ka jingisnei hau Abraham kumba melasmai haki kpat men jongi nadu men bariam kaktien jong utrai Isengo yau lene. Sam prapusan nabar Nyospa Andripu Kendai. Nyospa Andripu Kendai.
Rengkabat Piro, Kajimpuli na ka gospel ba kuit kat kumu Matthews. Kabrong Mikutrai, Kadbaw Jesu udang kren hakipaid ba hakami kakami bat ki himmen para jongu kilaya yayang habar kaying kipa yatu bakikwa ban kren badu uwena ki paid ba ulayatu yau kakami bat ki himmen ki para jome ki don habar bat ki kwa ban ya kren badme Henry wala jawab ya uta ubruyo bala yatu ya u mano ka kami jonga bad mano ki himmen ki para jonga tenda ula kaner yala kakti shaki sinran jongu u ong kini kilong ka kami jonga bad ki himmen ki para jonga jaru bale ya ka mon jongu pa jonga uba habening ulong upara bad ka para bad ka kami jonga ka gospel jong utrai Kajiro Yamego Chris, ko himmen ko para bayir hautrai Jesus Christ ka gospel mendakas ngi ka hikaya ngi syapwang ka jing kordor jong ka yingkasen habangi peit ya ka jingim jongu Jesu la kaya wa Jesu haki yingkasem habangi puli ka gospel jong Matthews linong baningkong ngilap kadon ka khana bajorong syapang ka longing longsem jongu Jesu syapang ki longing longsem ka banadu nadu Abraham kaba long shisha ka nongrim jong ka saindur jongu balai ubalai wala saindur ya kibriyo baro hapoki yingasem but ubalai uwan shak yingasem jongi but kalam ke yingasem ngimdon ki bange ngimdon ki nongbur jongu Chris ngimdon gilingdo ngimdon pop ngimdon cardinal ngimdon bishop ngimdon gi shakri jongu balai but kayingasem kalong ka ba kongsan namar kane ka daw but ngiyos ngoro haka gospel kaju kasur kasawa hangiru syapang ki yingasem ki himmen ki para jongu Jesu ki lawan syamu rengkat bat ka kami syamu ka yingasem jongu Jesu kalawan ban wad yaw Jesu bad haba ka yingasem jongu Jesu kalawan wad yaw Jesu u Jesu utarwa ya baro ki briyu banlong de kot jang ki yingasem jongu ka yingasem ka bayar kalong ka hima ublay but u Jesu penkare yang ibaro syakane ki ying manla ki ying ka bangisa kalong ka hima ublay namar ngi pidyang yaw Jesu kamta me manla ki yingasem jongi krostan kalong shisha ka hima ublay barit but ha kane ka hima ublay barit ngide ban yamad yaw Jesu ngide ban yamad ya ka jinglong jong ublay ngide ban yamad ya ka jinglong jong ka hima ublay but ngi puson ru habang ngi puson syapang ka genealogy syapang ka yingasem bahyar pateng jong Jesu ni ios ngo ha kum kita ki ingasem gidon ginong pop gidon ge jingjot gidon ge jimpenya brio don ge jingsunio na dong shadong henry nadu ka por Jesu la wan ka ha kata ki ingasem balahyar pateng ka ingasem baro kawe kadang iyo kadur kadar ka batimai minda u Jesu tarwa yalade yanka jingdon jongu ha ki ingasem jongi iwei pa iwei kino ki ingasem ki koloi ben pediang yaw Jesu ki mane yaw Jesu ha ki ingasem jongi kita ki ingasem ki yasirim ya ka hima oblay rengkat badu pa ka kemi bad ki kun bad ki himmen ki para bangoro mangi ngilong ki himmen ki para jongu Jesu ngilong ki mi ki pa jongu Jesu kumba ngilong ki mi ki pa jongi kun ki ti ki jongi bang kumba ngilong ki men ki para hayinga sem jongi u Jesu tarwa hangi ya kane ka lat ka lindi banlong ki bajan badu
bad habau jisu ula ongru bale haki inga sem jongi ngimpat yasrim ya uble ne ngimpat la ban yasrim ya ka hima uble ka daw kalong haki inga sem jongi ngimju le ya ka mon jong uble bon sin haki inga sem jongi ya ki de kot jongi inga sem ki le ya ka mon la jom ne ki wad ya ka mon la jom haba ni ki ba long shisha ki ba yasrim bat ka hima ubale ni sange balle ya ka mon jong ubale ni duno ya ka dur ka dar jong ka hima ubale badu jisu dang penshai hangi minta kasni bandu penne ya ka ne ka jinglong jong ubale bandu penne ya ka jinglong jong ka hima ubale ni ibei pa ive ngi de ban kitkli omde ka kamaram jongno tendang ni bu ka jimparkhat kumne hapo jongi kamde ka kamaram jonga lesing don ki bru ki ong ngan le kat ba ngamon ngan im kat ba ngamon ngan le ki kam kat ba ngamon lese don hakaju ki inga sem don ga jingya pai jingya pra don ga jingya per jingmut lese hakaju ki inga sem jongi ngi don ga jing ki daw babun jongi jingjot namar bale ngim le yakamon jongo bale lese habangi sngo ye per bad ki bayir ba toin jongi haba kalo kastam ban sngo per badulog ne ki kon ki stam ban sngo per bad sngo jingai na kimi ki pa ne ki himmen ki para ki ashrut markelian kae ka badang jia kimju le yakamon ubale ki yale yakatama ban pinde bat pinurlong yakamon la jong yaka jinkwa jongki ha kum ki ne ki inga sem ngimju la ban la yakamon jongo bale ki inga sem ki ba lap yakamon jongo bale ki stang ban yesrim yaka hima ubale hangta ujisu wanrum hangda ublai un wanrum hangda umensiam bakud un shong ne junom hangda ki angel kinwan yarap yangi ban yasai nagabinda jongi ban kershan yangi haki kam yin kam sem jongi te ujisu minda kasngi ubu hakama jongi yakaneka jingi kai kaba kordor nagabinda jongi baro haba ki bru ki lawan ong ka kimi bad ki himen ki para ki lawan bad ujisu ong malle ki jaka kade bandon kimi ki pa jonga manle ke jaka kade bandon ki inga sem jonga manle ki yin kade banlong ki inga sem jonga manle ki yin kalong ka hima obale katshaba ki briu ki idia obale ki burom ya obale ki shania terlitalan ha obale bad ki treshitom banle ya ka monjong obale ban pinwandur ya obale ha ka jingim jongi ki long ki inga sem badon obale ba shong obale ko himen ko para ha ka ne ki ukirish bakoi tongina iti kayinga sem jongi ki jingtolot babun kabang yakendo ha ka jingim jongi leseng idon bon jait ki da bon daw jonga jingya pai bat ka jingya pra ngina ngaiti ya kita ke jinge baro bat ngin ong ya jisu minda ngin le ya ka mon jame ni koloi ban le ya ka mon jame ni sautu kadena marba ngim tre ban le ya ka mon jame kayinga sem jongi ka kalakum ne badai na marba ngim shimla ngautu ba ki inga sem jongi kalang kum ka hima ublai ngim shimla im koi ha ki inga sem jongi habangi sautu yakane ngim stang ban pinwandu rublai ha ki inga sem ha ki kon gikti jongi ha ki men ki para jongi bar ngi stang ban pinyar ya ka hima ublai lemba ki inga sem jisu be id karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi kamdame eki ka inga sem jongi ngi sautu ngi don bun ki jingtuna don bun ki daw jonga jingya pai ngim ju yatli bun sin pinyatli lang kawe yangi watla ngi don jingya per jimur ha bun ki dukam menang ikai yangi banlong ki kun ki ba pendrit yalade banle ya kamon jame en yaro ya utrai Jesu Christ Jinam amen. ko himen ko para tongin plai aga jinge ke jongi daga baiti kayinga sem jongi iwei pa iwei nganget how play upadon boro unang sa ka bening bat ka tindo but how Jesus Christ kun ba ba ejomo trai jongi yau bala kun men siem bakoi yau bala kana ka Maria tesoti bala shale bin po Pontius Pilatus la sanar pnayabu la ya la tep yabu Ulagya Chakibaya, Agasni Kabalai, Nami Pan Nagibaya,
Lakiu Shabani, Sham Shakamon, Blay, Babadon, Barbara, Nanda, and one part than the Shari Yim Bakaya, Nange, Homan Sim Bakoi, Hakabala Catholic Bakoi, Hakajingasalo Greekoi, Hakajima Ikipo, Hakajimi Parkado, Hakajingim Bam Chukut. Amen. Laispa Prapusa. Baka jinkinia jonga ba jumpi kallanga ba pediang hon hau blai upa badon bor barro to try pediang jinkinia ti jongki na ba ta ka jingro borong ba ka jingmu ka jingmu to ye ba ka balang ko jingmu barro ko blai me upa hatang ka we ka jinkinia ba janai tam Melapin pura ya ke jingkinia barim barro balabu daka ain to pediang ya ke jingkinia nage shakri bi jame but kerku kumju kumba melale ya ke jingtarwa jongo abel ba kumda ya kaba mangi shimet ngila tarwa ha ka burams jame ban kem indoi naga benda ka jimpenim ya barro da ukris utrai jongim amen. Utrai undon rengka bat pim Rengkat bat pim. to kindiu yala ki doinut Ikan tiu kisah utrai. tongin aingu ya utrai ublay jongim Kasyong hok bat kadai. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamanla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat upa ba koi koblay badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi Jesu Christ Namar haga jimpala bapala jongiri koi jame meyai pinbiang ya kabalang jame daga jinkalain batimai bad me terwa hangi ya ki dak batikana jonga jingir jame lapin sloringi daga nuksa baslor jongi bala badla shanboringi barobor daga jinge side sherhem jongi knamba en pinpura yaki jimmaya ka jimpenim batkumda kokenrat rengkat batki angel batki rikoid ngiro ngi aingo aidem yame kadba ngi penpana daga jinkomen Hosanna.
para hakane ka por ka ba kuitam ka ba kentang tam pangin duwai nadu ka donut bangin dup dap da ka bor men siam ba kuit kum juru pi ki ba duwai ba shong haying la jong ban shimen da hakane ka mas IT ya ki yinga sem jampi ba ki yinga sem jampi kan dap da ka bor jong men siam ba kuit kum juru ya ki ba pangi ba shitang ki ba tia IT ya la de ba ka bor jisu bor men siam ba kuit ka pen kantang shushu ya pi ba pen ya serim ya ka hima ublai in IT ya ka donu jengi da ka jinge jisu ya rap yangi ben ya serim bat me ya serim bat ka jinglong jeng ka bening jinglong jeng ka hima ublai da shisha melong uba kuit ka trai ka temei jong ka jing kuit barong namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pha ya umen siem jamme kum ka je halo jongki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jongo trai jongi u Jesu Christ haka por bala dino yavu bad dala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jingsha shitam ula shem ya upu bada kabaingu yame ula kdia yavu badula ai halage sendrain u ong to shem bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka met janga ya kabainaiti na ka benda jompi Hagaju kerukam endala ya bam ula shim ya kakuri bada kabaingo biang yame ula ayaka halage senran u ong to shim batto dina kane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga janga jota batte mai bad bam jekut ya kaben penmi naga binda jumpi bad naga binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kusnam bakardo jungu Chris ta pen kuit yagi hinga sem jungi pen kuit yagi men siam hadim pen kuit pen koi pen kia yangi yada yangi nau bamen kajing maya jom kajing e Kata sin bagi bam yune upu Pani dina kane kakuri Iben bna kajing yap jong meko trai Dada do menwan Namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko traya upo janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki ba bit benya hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpat yame bangi ki ba yo benda hakamet bat ka snam ukris ngin long ki bela penyat li kawe da umen siem bakui to kan mau ko traya ka balang jamme kabala priang hasatala kaparte bat to penjana yaka haga jingit renkat bado Francis upa bakoi jangi Wilbert Marvin bishop jangi pat baru ki lingdo bat ki rinium to kan maulem roi ki himen ki parashin rang bat kinde ki bela yoti ada ka bakarmen yaga jimmi pat bat ya baru ki bela klat no haga jingi sune jamme to pdiang yaki shaga jingsha ka kama jamme to isene yangi baru ngi karpad yame parengkat bat kamaria teiso di bakoit ka kame jongo balai u joso bakudo kurem janga ki apostol bakoit ka Bridget bakoit u Francis disease bakoit bat baru ki rekoit ki bela pen soba yame pateng la pateng nilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut bat bangini ro bat pen don boram yame da u kun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallong hamayo blayo pa badan bor
ha ke jingelong kawe jung men siem bakoi baro ka burom bat ke jingero junom la junom Amen. tangin duwai kumbau Jesu la hikai yangi naga binta baro ke jing don kam ngina ngai ti ya bri baro ki badon kam ya ke jing kerku ha ke nega por ya ki bri ki badon kam ya ke jing koi jing ya ha ke nega lemat lese ki don hatmir ke jing ya ne ki don hapadeng ke jimpang bajur ai ba ka bor jongane ki yukirish bakuit kan ki arhaki ba kop snam jongu Jesu nam penim yaki kopa jongim Uba meng kalong kapagui ke teng jume. Kanwan ki ma jume kalong kamon jume ha kinjau kumba beneng. To ai minta ke jumbam jungi kepala kasmi. Bato ma bini kengkang jungi. Kumbangi rugi ma bi ke berisni jungi. patwa diram yangi saka jimpan shoy Henry top light yangi na kasniu top light yangi ngi karpat ko trai na ki jing sni bara ha ke jing spoon jame to ai jing suk jing sign ha ke sngi jungi kramba da ke jing arab ke jing sni jame ngi light bara bo na ka pop ban ngi yo jing da na ki jing jing jar bara kat bangi da ngap kemelendi ha ke jing karmen bakoi pat ke jing wan pa jung nom penim jungi o Jesus Christ Nama ke jume kalong kaima. Ke jume kabor kapuram. Junama junam. Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janganga ai happy what paid igi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jings bon jame to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingetali kawai kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon barabo rengka bat pim Rengka berpiro. dap tak jingi do Kristo ngin ya ing market ya Lang bro du play. Bekit di popote. Tusau seneyangi. Pokon lang bro du play. Bekit di popote. Tusau seneyangi. Pokon lang bro du play. Bekit di popote. Tuhay jingsut yangi. hakami ukun lambro jonga bole hakami bakit na ka pop jonga parte so ke to ke bala kosha ka jenga wai jonga ukun lambro
yame ngimane yame ngitrang yame Amen wan ko ka do no ka ben siam changi Amen la pulong ka yin ka sem Jome yangi iwe pa iwe Amen la pulong ka jambul jome Amen la pulong ya ka ki ma jome le ma ka jimpen yang yame ma ka communion men siam pa communion ba ko Jesu be kargo kardo yangi ba ro Ike batrang yame na jingai ba na chan Ike ba yid yame aga ba tiang aga jim tiap Ike ba shakri ban mane yame agre ke le mata ka jinge kargo kardo yangi pai pai minta yangi ba don hanne minta aga ma jome bat kum juru ike ba shahaje shajingai kargo kardo mallaki inga se bengan mallaki inga se minta lempa ka jim pidiang yame katwangi le pai shala ki inga se Mena pen kantang ya ki kasem chus Mena pen kantang ya ki bayi batoin changi Mena pen kantang ya ki bapang ki bashita Mena pen kantang ya ki kam ki jam changi bahra ka bangi le na ki kasem changi ai bangi long ki da kon changa ki ma chame meta hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 la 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 To nginia Dubai Tos ngausune bandon lem bat ki pai jame ngi karpat kotrai bat to yalam yakitu ki bamela pinda dagi jimaya bakinja bane bakinjam na ka jingim barim shaka batimai da ukris utrai jangim amen utrai undon ring ka batpim ble badon bor baron karko yapi uppa baru khon baru men stream bakoit amen yalisuk ban pen bana ya ka kubar babha jung utrai da ka jingim ka jompim Yesu Yahweh Sans Barpo. Kaburam hau kupa berkun mensim bukut kumbala lomba menengkong junta merabot junam la junam amen. Enyi roh Yesus Kristus junam la junam amen.